ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi ta ka Frank Motors. Ka Tata Safari ka SUV ka bapau tam jong ka India minta kalami ha ka jinglong batmai ringkat bat khatsan teligi features baningkong e ha ka segment. La play ye ki booking but ya ki jing tip bakambnia one shaka Frank Motors light koringi lani phone hau number hinyo not sausan r not hinyo khanda hinyo lai. Ka Kynhun tem Snow White ka bala pinsyong shit ikipat ba nong wan pet kai ha kasengi pinkut ya ka Troy Hill Ensemble ka ba arsengi bala pinlong da ka tanan arts and culture jong ka sarkar jilla ha ka arpusau ber ka arpusan tarik unai wing araja arpulai ha phelau jong ka State Central Library kala pha yu kurwo ikipat ba nong shong shnong jong ka jilla da ka bara ya ka bana bala tho ya ki kintien ong em ya udrok Shua baga Kynhun tem Snow White kan pinsyong shit ikipat ba ha kaniga tamasa kibabon ki Kynhun ba pher na keleng ka jilla kala pinbernya ya kipat ba de ki Jingrwai tenrai